isi na ayu play ba penyopat yang aban siam bakti lepa kene ka kubur ya kaba kadok nur jonga katmu ban sam happy iwe ba iwe ling ba kene katin kejong play kata kalong syapang kaba play ula kela ya kini ki tiba kinja jingknia baro kata kadai kaba kadok nu jonga katmu ban sam nene ban pentip happy iwe pa iwe kata kalong kajikot sia kajingkela kabomut kata kabomut ide ban kela na kata kiba ni kum gibriu bu nangi ki bedang le ya kane kajing kinya daki murat kadai kata ladani kendriak no na kata kaba niju le na kapor syakapor kata kadai kajing cemba kabumut namar ba om na katin kejong kum gibriu henry katin kejong blay gaya thu kami ban khot yang sakata kajing kela kabumut kuno ba kata kajing kela kabumut hato ladengira ya kene lani kata kabingira da kata kajing kenia khmat kejong blay hato blay udang diam neem yang ya pi ladengira ya kata kajing kenia Henry blay sengap su lane diam su ya kata kajing kenia da kabang kenia ekimara kimren kata kade kaba blay hi ula petip hanga happy kenang ba ngide ban ya kata kajing kenia kaba blay omon shu yani ban kenia kuno ba baktin ke jong blay kai thu yani isia nangko sipo hadu kaba khatnyo ko ongkom no to snap ya baktin utra hi kinong sinsya kasodong sa skor ya ka hukum blay jongi hi upai ba ka komara ya kaban lay na kini kiba bun kijing kini jong hi yana ong utrai nya lamia da ka ji ayu thang kilang brot shimra bat ki claim ki jengri pasnai bat nyam sneuha hakas nam ki masida lane ki khon langro lane ki lang so haba piwan pa hakmat jonga ue ba lapan yakane nakakti jongpi kata kade kaba ublehi upui kala yakane ka kaba da kata ka chiknya ngimdesu banra ya kata ka chiknya hakmat ka jong ublei ladingira ublehi uong ue bapan napi yakane ka chiknya kaba khatlai kaba ong banyu yaki pelau jonga walam shu wat walam shu kijing thala kajing ubi thang kalong kaba ijri yana unai thumai bat kasa batang kaba khot jinese ngamla sha kajing bom hom kajing nese kaba kentang ya unai thumai jongpi bat ya kijing khawai nyam balabu jongpi kamensin jonga kala isi kilong kijing shitom yana nga lathai bansha yaki te habapi kene rela kati ngan bure yala hikmat napi shisha ke habapi pelong shibun kijing tuwai ngan nam snap dikti jongpi kitab dakasnam kata kade kaba kaktin ke jong ublei hoi yakini kijing kenia bat ia kata kasni kaba kijuk kenia hakasni
sabaton Henry ublehi udah lakan pai hi dala kajong hi kamon om nanikum Hebrew kibangi sule menlai Henry kani kadai kaktin kajong ublehi kapun kela yang yapi khat riu ko ong to sai pin khu ya la de brat no kajing sniu kikam jong pi na khmat jonga e no ya ka bas sniu to hi kai ban le bha wat ya bisha pelai ya uba ban bor bisha ya ukon suet ya sai na ka benta kariu kethei kata kadai ka ba uplehi upentit hanga happy ban e no ya kata ka jingknia oi happy por menchua keju song sni hak ta gasni sabaton Henry tetapi pat katkum na kani kaktin ke jong ublei imat kumba ka sabaton ru hakata kasni ublei omon shu da eipat ninle da eipat nin knia hadin ba ublei udah penmi ya kani kehukum ban e no ya kini ki e tak eipat kelenti bangi ide ban lepat ila ban bu ya kacingeli ladani pule tang hakani katkhot nani tang nakani kakita ublei haba utmu ya kano Henry udon hi kapelan nakapenta kata kaba utmu lene haba upendu ya kano Henry udon hi kala ban plepat dakum weipat kala ya kata ka e kaba ublei u lapendu ka e pat katin ke jong ublei ka ya thu yang ni hadin banga mapi tibala e no ya kani ka jingknia lani ya kani ka jinglong rim ka jonga ka jongpi ka e pat ka ba ublei u hikaya yang ni u ai pat yang ni shim da kani Henry ni dei bang tip ha ka e ka ba ublei pat umon yang ni hadin ba umon shu yakini ki jingknia kiba ublei hi umon shu yang ni ban wanra akmat ju ya kata ka jingknia kuno bat kaktin ke jong ublei ka yathu hangi hadin ba umon shu ya kata ka jingknia Matias nangkrong khapra kaba ong hadu kaba arbusan kuno ba kaktin ke jong ublei ka yathu hangi hanga happy iwei ba iwei hadin ba ublei umon shu ya kata ka jingknia oi nakata ka jingknia ru ladanga mapi miju knia nakapor syakapor katahi kadai ka jinglog rim na mga mapi mi dei ban kala ka bomut no nakita kiba ublei umon shu kanang ba ladang ile ru wat hadin ba ublei ula pentip lane da hukum yang ni wat le shu Henry ladang ile ru ya kata ublei priang shu yang ya fi kata kadai kamontoy ayu shu yang ya fi ban le ya kini keciknya ki e kamontoy ayu shu yang ai fi ladang niwan ha kata kajing kinya dan kata kajing ai mu khang hakmat kajong ublei ula kentai lepa yang ya fi Henry hadir ba kata kehukum keba ublei ula hukum u ai pa hani dakan liu hukum kata kadai na kakum naga gospel Matias nangkong keba khatra do keba atusan kumno ba kaktin kajong ublei ka yathu yani kajingkaya Yesus Kriste kalalong kumne haba kakme jong kameri kalai tektin bak Joseph menba kimpat yasem lapau bakalapun kut king na umusin bakut Henry Joseph utengah jongka ba udalong ubahok ba umon ru ban pen pena yaka hakibri ba ulamut ban pelai no jar jar yaka Henry habau dang puson yakini ki ru hakmi u angel utrai ulapau hakajin khosmi udoong ko Joseph ukun udobit wat syapim banshim
hame ya kameri katna jongen naba ita ibalapun haka ilong na umusi tako kan karu ya ukun men khotro kakatem jong u Jesu naba un pin im ya la ki brio na ipo jongku kata gade kapa ublei upun thamai ha oi kita kadang ilong ipop pop nene tiba ngintip hiru ya kata ka e kaba ublei monchu ngisi ya ten bande ya kata henry kaba kani kadai to kaji pentip api kaba pandangi la kela kaba mut pat e no e kita di jinglong rim henry ublei ulapha ya la kon balakha marwe ban pin in ya la tibriu nata ipo apa kadai kin jong ublei oi để xin ông đã ai bạn nhìn để đã cái ai bạn cùng nó bạn nhìn kia đã cái ai bạn nhìn kia Henry em lại kia show Henry uble ulah pakai lari jual buku pan pen em yang na yakin nala hijau kipo kata kadai kapa uble hi uai hadin ba ulah penduk ya kena gaji kia ya kiba ai hikmat kejong boleh kita kilang berat dan kimasi kibe kata kadai kapa uble omanshu yang yapi so kaifat kapa apa lalle ya kene baru te kumba lapendem kumta lapendem ya kata kabala om utrai da unong tu ba udong hakmi kata kathei so pikan pun kun kan haru ya ukun ba kini ya khot ya kakatem na iman kabalong haba lapatai ublei lem batni te haba ujusem ulake nakajintia ulale kumba la hukum amel utrai bat ulashim hau ya katna jong henry on pat sim la itu ya tat onda galaka ya ukun kong jongka lakhot ru ya kakatem jong uji kata tadi kaba ublei hi udah pendep na uisia nakong kajing itu pa kajong uisia Henry daki peu ki persnan lese deki hajar snan la pendep ya kane ka kaba ublei ula kren den ba usakri jong uisia kata tadi kaba ka kaba ublei ula kren Henry ula pendep ya ka kaba ukren kemopat hadin ba ujisu ulawan nongbriu manbriu sakane pathai ka kakam kajong ujisu kanang bangin sai pat yakata kaba dehi ukul ujong ublei hato dehi upa ubala ban pen in ya ni nakata ka pop kajong ni hadin kaba ublei ulakan tai no yakata ka jingknia kajing ayu thang daki daki berat kinai hato dei sisa mo uba ujisu uba yetu upa dane uba pelai yang ni nakata kapop kebangi ni jule nakapo sa kapor hato dei sisa mo unong pen em ujong pi kai ba ujisu ule hadir ba lawan longbriu manbriu sakani kapot hai kai ba ujisu hato dei ne em uba pelai sisa yang ni nakata kapop kakum kaktin kajong uble kabaya tu upa da ukulisia to tip ba kani kadai kaba uble hi ulak pelai sisa ba upai da ujong ukun ban kit ban ba ya kata kapop kajong Matias kendai hadu kaba khatlai ka pat kaba ujisu uble hadin bau lawan nongriu manriu sakani kapathe haba ujisu te ulaya nampa ulayo iya ubriu ya ubakhot Matias ubashong hata yikrong upong te hau to but yanga te haba ulayi ulabot ya
kala jaru haba ula shong bam hakayim utan hakmi te bun kinang krong bat kibapop kilayawan shong sangat lem bat u Jesu bat ki senran jong haba ki Farisi te kilayo i kilaya ong haki senran jong balei ba unong hika jong fi ya u ya bam lem bat kinong krong bat kibapop ru kadai kini ki Farisi ki Sadusi ki buka jikeli ya u Jesu ong balei ki bam ya ta ka jing bam lene balei u Jesu u ya shong lem pat kita kinong pop kumno pat u Jesu u juba te hapa u Jesu ula yo sneo ula ong aki ki bakia kim don kam yu unong pun kia Henry ki bakwang ke kata kadai ki juba ke jong u Jesu yang ya pi kita ki bapok ki ba jot larem Henry manga mapi ni don kam ya uta unong pen ya uta unong pen kia kata kadai kaba u Jesu ule o ban pen ya ki bapok ban pen ni kita bala jot ki ba larem kat lai ko ong Henry kele mapi ko to ya thu to kai ka ne ya ka jis ngamon te om ya ka jing kenya kata kadai ka jing hadin bawan Jesu Kristus om da ka jing kenya ka ba pen yang ayo pi Henry da ka jing isen ka ba Jesu u ai hanga api om da ka jing kenya to tipa om da ka jing kenya Henry da ka jing isen ngan ban pat sachisin Henry kele mapi ko to tikai ka kene ya ka jingsen ngamon te om ya ka jingknya naba ngam shim lawan ban khot ikba hok Henry ya tipapo ya ka ban kena ka bamot kata kadai ka tin ka jong uble ka ban tola ka bamot hadin ba usia ka tin ka jong uble ka ya thu usia katu mene ka ba nga lakren ban kala ka bamot hadin ba Jesu ru uwan ban buhi kene kaban kala ka bamot na kata ka jingknya sha ka jingsen tang ka kai kuble shibut uble on ka ko ya pi basna ti ba